Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. I wanna make up right now, now. See you whining, grinding, all on the floor like that. Oh. Kahnyos Youth Council kelarai banyak bet syakmat naga bentaban penlong ya kejingalang patba Hamad Pran hakanyo trik unai wing arajar posau hari menteri ke sarkar jela bekmi ikatna social welfare wa polling do lokhat ya kran ni gedang alam chongaseng hakasan trik unai wing arajar posau hadir mengenai kenhuang lapan benar bentur patba sekretariat naga bentaban dawa ya ke sarkar bagan penurlong ke nyot di kemat jing dawa banyak kon persya ya jinjile jong udrok hapok dengan jela Meghalaya. Hagajinya keran bakilar pasai kubor Presiden Jok HYC Pak Roy Kupar Sindram uliat hu hagajinya keran bak menteri kerana social welfare bak polling do uliat hu babun nekimat jeng dawa ke sarkar kelakular kan penurlong hapok ke drug reduction elimination and action mission bat ia thuru bakaseng kan apshuai kirai kebami nega jingalang bendingkong jeng drug reduction elimination and action mission Bansa penyat du sembut menteri rangba bakmi ia ketnak kampok ieng ke sarkar jelau bak Preston Tensong ke Bansalong hakakat sau trik unai wing arajar pausau. Ngiyok ya ke city nak district administration menen ka miet ba nak liang jok sarkar lengbau social welfare minister bat ki bor jong ka district bat ki bor pulit ki kwa bani kenduk yangi bani kren halor ki mat jing dawa ki ba kaseng kalabu ahmad jok sarkar kumban cuput kenmal nak liang jok kaseng ka sautrik jong niu banai beladap jong banai risau ngilabu ya ke city ahmad jong chief minister bat ki minister bat ngilabu ikitu ki nyotli ki mat jing dawa kumnu bante lakam la ne ban ye khun ye kani ka jing jele jong drok sakanika jela ka jong ni ti hadin mengim sim layo ya kanu ka jubab nak liang jong sarkar ngilapan benaru mengin sadon ni kata ka jing yat patba bat ka meeting patba ka ban salong ha kan nyotrik jong tau banai ti mentah ka singi ngilayo kani ka jing khot ban wan ye kendu ya u minister concern jong ka social welfare ubala kren dei tang nam ta ka department ka jong un riu kren du nam ta ka sarkar hi barok we kat kum gajing ong ka jong u deputy CM umdon hakamet ka bakot bakya umla bani kendu yangi u CM ubun kam hakikam ki jong u bedan apok Garu Hills wala ki don ka cabinet meeting menta ka sngiru andre sim lala bandon ru sulet lembaga visi le sia gajing bun kam jong CM tu la IT ha u minister jong ka social welfare bani kendu yangi ban penpau ya ke ka baka sarkar kale bat kansele alor kini gijing dawa ke jongi tikat kum ke jinge keren ke jongi bat minister concern jong ka social welfare iba polling do ila penpau yangi ba bun ni gijing dawa ki baka seng kalabu ahmad ka sarkar kala pediang iki kum bancupen kemau ke jing dawa jong ka seng bandon no ik tagi yang kasari ki bakarpang bandon ni kita ki muktiar sarkar ki bakarpang bandon ni kita ka kenhun tokit ke bakarpang jong ki bulet kabakaseng kelabu ahmad jong sarkar nang ta bandon ya ka police team ka bakarpang kumodon ki por ke mensuang ong bengi khun ni kini ki kai klau le ki le no ka sarkar ka snai ki special operation team ka snai ka special weapons and tactics team bot kum ta ter tengi ngi ong bakadai bandon ka special team la ni ka team ki pulet ka bakarpang ban ye khun ya udrox lu tina kaliang jong minister la pentip yangi bakita ki ki bakal sarkar kala pediang bat ka nakaliang jong ka sarkar kan sa ka dream mission ka baningkong ka meeting jong ka dream mission ka baningkong kin sa syong ka sautrik jong mantau banai ha ka bau deputy CM in charge jong ka home un sa chair ya kata ka meeting bat la pentip ru yangi kumno ban panyat bet yaki kendon jong ka dream mission la dap banthung yu ba FG Kharsieng kum mission director nang ta u la thung ka sarkar ka la thung ru USP jong ka ANTF ka state level yo we ni ki IPS ka state level ba uta un pet pat ki NTF ki badan ka district barokat ti kita ki jingkular ki bau minister concern la ayangi bulong babun na ki nyotli la jan baro nyotli ki demand ki ba seng kelabu ahmad ka sarkar kala priang ni kita ki demand le ni ki jing dawa ki jongi kum ka tu ka jing ong ka jongi ba kadai bandon ni ka NCB ya ka office jong ka narcotics control bureau ha ka hang ni Shillong le ka jela ka jongi ya ka taru nakaliang jong ka sarkar hoj wa lakam dei ka kam jong ka sarkar banbu ke NCB namar ba ke NCB kadai ka office kadai ka snat trikam jong ka central government jong ka sarkar India tinakaliang jong ka sarkar lang bau deputy CM kin sa tho ka sarkar India ban phawandra ka office jong ka NCB hang ni
but ikiwe ki jing dawa ku manbu ya kitiki rehab center le ne ki jaka sumar hang ni hapo ka jela ka jongi ya kataru na kaliang jong minister concern lo pentip yangi bakila adon ki dorbar snong arlai tli ki dorbar snong ki balawan ban pentip sa sorkar ban pan ya ka jing kershan na ka sorkar ban bu ya kini ki rehab center tina kaliang jong ka sorkar kila ai duk kajing kular bamaki kin sayarap ya kita ki dorbar snong onda kila penbiang ki jaka ki puta nak beta ban snai kita ki rehab center ya kataru kila pediang hi bakadon kajing duna namar ku makalong mentaki bun ki kena samla ki beduna ki ba langop hudrok ki bomdon ki jaka sumar tina kaliang jaka sorkar kin yarap ikini ki dorbar snong ba kumno bandon ya kita ki jaka sumar ru ti lajan baru nyau tuli ki jang dewa jong kaseng ki bangibu akhmat jong sorkar ku makalong mentahi ka sorkar kala pediang kita ki jing nama ki ba kaseng gabu kumakalong mentahi nakaliang kajongi ngila penpau da kabasai ba kajingnya kenduk kajongi mentah kasingi kamdei ban kut tang kajingnya keren nakaliang do kasorkar kidi ban ai ru da kajing tho yangi ban penpau lane ban ai kata ka ke bangi keren mentah kasingi ku bau social welfare minister uang ba ngila rai ban pediang ngini jendawa ke bakaseng kala ong menta ringi kwa da kajing tho pat ya kita ki baru pat ya kabana kaliang jong ki kin sapen poi kata kajing tho akini ki kendiat singi hakini ki singi arsingi ndrei nakaliang ka jong kaseng hi ku mangila pen bana bangila ayat pat ba menta hakini ki district headquarter bat ki snong kajing alang pat ba hi ka bakaseng kala pen pau ban pelong hapo mod pran akan nyau trik kanyat bet kumbala pen bet kata kari ka bangi kwa ban pen pau namar ku makalong hi teng ki jinge keren ba sorkar ki syukut ta ki jinge keren kimpoi pat ban penteri kam ki tingim kwa ba kita ki ikin long tak haduk ba sorkar kala penteri kam sisa kita kijing yakut ti ya kita ban penteri kam ru kum kalong menta onom la ban penteri kam menta kandon swa kata ka meeting khat sautrik ha ba kata meeting khat sautrik kin sa sim ya karai ban bu ita ki kut ki bakarpang ban bu ban kumno ban snai kata ka ENTF team ke belong independent ke benom ya klek lang ba kini pulit ke badan menta ti kumakalong himenta ka nyotrik ka jingalang pat ba to kay choice ya po mod pran kan yat bet knang mangin penpau kumangi ong mi lesi ka sorkar ka sngo bakini ki jing dawa ki dei tang jong kay choice kim dei ki jing dawa jong pat ba tingi kwa ban pen i ka sorkar ba ka jing dawa hi kam dei ki jing dawa jong kay choice ka dei ki jing dawa jong pat ba baro nangi kinong shong snong ngilong concern ngi sngo khyai ka ni ka jing jelai jong drugs ha ka ni ka jela ka jong i ti kita kata ka ri koi bat ngin apat ya kata khat sauterik kay ka baja din khat sautrik na kaliang jong kaseng ngin nom shu ngap ngin pet kay ka ba kirai bat ngin mut din ru ikini kirai ki baki kisem